Itu tip bagi dan sibun pat ki wei ki seng san perte ki badu thia du dem habagi i yakani ke jinti ka jong pai ba kin thau ki lat ki linti kin wa ki buj kumnu ban le ban pin sniu durno ya kata ka jing shene ka jong ki pai ba kumnu ban jalam bakal ayo pai ba kumnu ban penpat ban penpra hapring ginong kersa kumnu ban penpat penpra wat hapring kita ginong elang wat mut bagata kan like ha kajing identity kajing kandon dei namar kata ra kum ginong kersa ginong trei ginong elang kabak kwa wan terpa ang ni kapor kolong sngoba wat sedang ban arti ni kum ginong elang ladap la ayat ya kata karukom perkhat arti hanta kanong kalat kalinti yakini ki badon ke jingsu ban penpat ban penprai ka pati bakila ban poisa ka thong jog jingjok ka jinti namar kila la ban pen arti yakinong pu kinong gesya bagani ka bening ko namar ka ngi de ban ki basyam ki bastem ke chimut